Meghalaya Pradesh Congress Committee menta kasni kala pelong ya kajing thang dong musa ha office jangka ha thana road ban pinpau ya kajing persha ha lor kajing sha penyap club ki khana ha kani ke jila Meghalaya ha ka balai ngut ki khana ki bala khlat akini ki khaniat banai Uba Manuel Badwar Secretary ke Meghalaya Pradesh Congress Committee upha ya kajing ngolam shiki bahayeng jangka insa piraling do maunai ukershan bor kharmudai bat kalari bhaling do halor kajing khlat no kajongki Habakran he kilat pathai kubor ha Congress Bhawan ulong bakadei bandan ka policy bakatanat pulia puthi katanat ka kot ka khya bakatanat kampo yeng bakin ye lang ulong ru bakajingkran ubentri kampo yeng kalong ka ba omla ban priang namar bun kilong yeng ki baduk They bong i ong ba ngin kondam no ru they gi snow gidan ta gi snow ba kalalin shop ka la long ban kum ka khlam la long ban kum ba jing jam daw gi kwa ban ai lat namar dong bu saw de bokun i ma gi jing no khasi chungi namar kan man la biang jing e daw ban man la biang jing sai kham tam ha ni ka clip mat ka bamta ka bang la yu i he ni ki kindat singi mata la lai ngut e ki tablet ki bin sim ki badam lu ki bala do no te ni kwa man tu sngo shoy ki yeng besem lu ki ba ni tap ka jing sngo si ka bajur ban ong ba ngadu i klung insapira lindo mau nai bat i krishan bor bat menen la yo menen ya yo sekan news jong i lari bahalin do mo ta la ngot la dang i pek shahi bat i phai khmat sheke ke nim kwa man kan tho e no no ban kodok ti no ro ndai ni shwa man kan su thu i pai ba pi la dai ka por ban pen phen no ro kom pai ka ro kom penya ka sensar ka khadar namar ni ki department ni la dan dot ngaju ong i gibreu ba kadan kata ke department biskat health and family welfare hawa pi ai katang i department health and family welfare fi pej patang jing ai dawai tam so ya hap namar family welfare se i kadan balai bang ong i kadi namar ba karukom ya ka society jungi benta ngai ju ba kala nang kharsat ka nami usnam namar ba ka education system ka jing hikai kam bahasyo te ka family value ko bashdan hai hasam kam klan sho te ka jing puli ka puthiru kala shudong oriented betang sha bong ban su pass bhai ka ki subject ki balabu ndai ban ong ban hikai ki khna ban hikai ki khna bakin buram ye ki rangba bakin buram ki temen brio bakin buram para khna bakin buram ki we kam don sho bakin pet ka khmat ka ba let's say ye eat para marjan lu kam don shu kata e jing hikai de suki nge ijo ba paro khat shu long ba shu le respect kum no ban minia khrao ka spa la jong kum no bangin im tang bangin yo ka bam ka ti hing hasam la jong namar ki pon e ka jing lin shop ka jing dok do ka belajar te ni klat no pat kita ki ba ki long shwa jungi mi shwa ki la hikai ki ni klat no ka tu ka jing im nang hasno thao ni klat no ka tu ka jing e para marjan ni klat no ban e para khna ni klat no ke bro khat ka de ka tu ka ba pin sniu bhaya ka im nang sa lang jungi balai ngi om ba kadan kiti ka sarkar ha kani naman ka sarkar do kala di basta man pek de kumbai ngim dan te kita ki policy habak ngi om isna ki policy matters ki policy ki ba let's say kin khap ya te la kam lam ndai e ba ka department health and family welfare ka ya ka jong ka education ka ya ka jong ka home ka ya ka jong idi ban te lang anu ko kom ndai e tang ban shu react ke ka balaja ndai ban snai ki policy ko no ban kentiu ke jat ban riu kan kadi jing don kam jo sarkar hi te man kentiu te she e kita ki policy ki babhate ka kong job lin shilla ka president jong ka congress mahila kolong baka sarkar ka deiban khang no ki website bapin ki film jakya bat ki jing le akai ka balakta ki khna nakaliang ka congress party ni pa ban pha ka kubor sngulem ki bayi basem jong ki bro lain mut ki hybrid ki basha that ki jing im jong ki klempor te ni ru shpa ong tang ka wei ba ka sarkar ka dewan khangno ya ka pornography site but ikitu ki games
ki bayalam ki kena syakalenti ke babakla mata pindah pe ki kunjungi hapo ka baki ale game sapo mobile ki pelik jemut hadu kata-kata bai ka kot kila no ti dengi pai dengi pe kade shisha ken banja kini ki ba senil baki kunjungi kila no te hakawai ka perthai kamlong su akan ka perthai ka bachisha kalau nak ke perthai ka ba daki kam kai sudah la rung haka klik ka jabing ke jongki tingi kerpat ni kerpat red ya ke sarkar baka don haka bor bakan snobha ban ya lekat bala ban kangno igini ki games ki bakta ki kulung ki kena bat kini kamtam ya ke pornographic site lane ki film dekat baki peni hapok kini ki mobile apps de habangi ong bakum ongi youth vice president Iba Henry bahwa kum ka pertai menta ka barem ki baplik ba ki de ki taxi drivers ki rapido riders kin eno ka kam ka jam kin chang hayeng kin pe ki kon to bam la long de kom ong jong i home minister ang ba ki me ki pa ki ban ki kya la ki jong ki kon hoi mano ki me ki pa ki kya la ki jong ki kon baro i ki me ki pa ki long concern ki kon la jong hanre lada ka sarkar pade kam don kata ka mau kembang iba manual policy kiba penklanya ke jing paharane ka jing pencong sengan ya ka jelai berkawai di kancong ir ken kinjahin kim kini ki jing zaman manla kapot telano kan kut kene jingja mata tang hapo lai tang hapo sibnai rum padap lai tili ki jing im jong ki kulung la le kasedang khatal tarik September nanti kadai pratarik Oktober, mata kadai kendai tarik mau baca itu kelung. Dia menang ni cakmat pada sokan umut kelung. Bapinya kendit benriu. Haba naka syunturu CM 4 dan ibu no. Dia nanti kuat ban keliru ke chairperson jong ke child welfare ke don cheno. Balik kam klik balik kam on mi kan ai chikentin akentin ba hakani ki jinja kam don ngimyo I shano ka ja u CM u bon kam cepat Manipur de manoban pek pada hang ni de dap him ya la ban ya pek resign simple as that boy ki bre ki bala ban tre ka kam ku ble chibuan